Ka jingïaid shakhmat ka jingmaramot ïa ka jingkieng Umiam ka la wanrah ïa ka jingtheng kali kaba jur man la ka sngi bad kane ka la pynshlur pat ïa kiba bylla sngi da kaba tyrwa jingbam, ki soh bad kiwei kiwei ban shim ïa ka lad ban die ïa ki jingdie jong ki. Hynrei kaba mih na kane ka jingïadie ïathied jingbam ka long pat ka jingïabret pathar ïa ki jakhlia, ki song jingbam bad kiwei pat harud surok. Ïa kane la sakhi da ka jingleit ka Hynñiewtrep National Youth Movement, HNYM, ha ka jingïalam u Bah Marshal Nonglait, u Vice President, ha ka 20 tarik u Jymmang 2024, kaba la leit ban buh da ki tin thep ñiut ha ki katto katne ki bynta jong katei ka surok. Ka jingthmu ka long ban pynngam ha ka jingmut jingpyrkhat kiba leit ba wan ba kin long sumar khuid ïa katei ka bynta surok, kaba dei ruh ka bynta ba kiba wan na shabar kin rung sha nongbah Shillong. Shuh shuh ka movement ka la sam ruh ïa ki kot lyngkdop sha kiba tyrwa jingbam, ha kaba la thoh ïa ka jingkyntu ba kin long kiba leh khuid ïa ka mariang sawdong sawkun. Da phi la ïa dep to, phi ïa sar tang kine, phi ïa thang ruh la biang te. Nai ong ba bret mano mano, ane ym dei na nga, ym dei nangto, dei nangto. Kumba ïa ne bro, lashai haba kut ka sngi long kumne shu bud lada ka la ïohi kano kano ka department jong government ka long khang noh ïa kito ki nongdie jingdie. Namar balei la i sata phi i da ka khmat. Mynta la jia ka khang duh ja mano. Duh ja mano. Ku sa ban jia kita ki pynbiang noh ki lum da la miet sa ban shim sa la i ka pala kha. Tang kata la duna bun. Na ka liang ka seng hi ngi la i ka long kaei kaei kaba i sait met bad kaba i jli. Namar ba ka jingjaboh ïa kane ka surok naduh lynter naduh nangne na poh viewpoint shane sharum haduh ka jingkieng dam lyngba jong kane ka jingsahkut block jong kine ki kali hangne ba ki shah bat hangtei hapoh jingkieng dam. Te phi la ïohi hi trai katto ki jingjaboh ki jingjaban te na ka liang ka seng te ka long kaei kaei kaba ngi sngewkhia ban peit ba ka mei mariang jong ngi katba dang mih ki sngi ki dang wan kine ki jaboh ki jaban ki dang bret lyngba jong kine ki kali ki wan. Te na ka liang ka seng hi mynta ka sngi ngi la wan buh noh ki dustbin khnang ba ki briew kiba ïaid kiba ïeng nangne, kane ka long kum ka jingkyntu ruh ïa ki briew kiba ïaid kiba ïeng ba kin pyndonkam ïa kita ki dustbin. Kan ïa ïa ba kin hiar ki na ka kali khyndiat ba kin shu bret na ki dustbin na mynta ka jingkhuid jong ka mariang baroh. Te sa kawei ngi la sam ki notice ruh ïa kine ki nongdie jingdie hangne baroh khoit da kaba burom, da kaba ngi kyntu ïa ki ba kin ïa shim khia lang haba ïadei bad kine ki jaboh jaban ïa kaba ngi lah ba kin pynkhuid. Da la miet ngi thoh ha ka notice ba lada phi la dep kut kato ka jingïadie jingdie jong phi, phi dei ban ïa pynkhuid noh ïa kine ki ñiut bad thang noh ha kawei ka jaka khnang ba kan i khuid kane ka area hangne. Te na ka liang ka jong ki ruh ki la kular ïa ngi, ki ong ba lada ka don kano kano ka sngi kaba phi kwah ban wan ïa pynkhuid hangne, kin don bynta lang ha ban ïa pynkhuid lang ïa kine ki jaboh. Te na ka liang ka seng ngin sa ïa buh hi ka sngi ba ngin wan pynkhuid. Te ngi kyntu ruh ïa kito ki passenger lane ki paidbah lane ki para doh ki para snam jong ngi baroh khoit kiba shong kali nangne, to ngin ïa burom lang ïa kane ka jaka lyngba ka jingleh khuid ka jong ngi. Ngin ym ïa bret ïa kine ki snep plastic, ngin ym ïa bret kine ki plastic chips, ngin ym ïa bret ïa kine ki bilor um ngi ïa kiba pyni jaboh. Sa kawei khamtam kine ki ñiut kiba wan nangne na neng lei, kiba wan nangne na neng, kumba kine ki ñiut lashai la ïa ba la slap jor, kumba direct kin poi beit hangtei hapoh pung Umiam. Te kan long kaei kaei kaba isih bad kaba i sait met. Ïa mynta te namar ba ngi dang phah shna, ki dang dep tang kumba hapoh ka 12 tylli, 12 tylli baroh mynta ngi dang wan buh. Te ki nang don kiba la dep shna, ngin sa wan sih biang hangne ter beit naduh nangne shaduh shatei khnang ba kin lah ban pyndonkam kine ki nongïaid ki nongïeng. Ka jingjaboh jong kane te ka dei beit ïa kata hi namar ba ka dei ka jingsahkut blocks bad ka jingsahkut block bad kawei ngan ong ba ka dei ka jingbym, ka bym don kata ka mynsiem ïa tip lem hi jong ki para doh ki para snam jong ngi kiba ïaid kiba ïeng lyngba jong kane ka lynti. Ngi kyntu ïa kine ki Tourist Taxi Association kiba pher kiba pher kiba don hangne kiba ïaid lyngba jong kane lane kino kino ki paidbah kiba ïaid lynti nangne man la ka sngi kiba ïohi lyngba jong kane ka news channel ba kin ïa snoh kti lang bad ngi haba ïadei bad kane ka kam ïa ba kin ong lang ïa ki passenger lane kin ïa sngewthuh lang para ma ki ba kin ym ïa bret ïa kine ki jaboh ki jaban haba ïadei ban pynjaboh ïa kane ka surok nangne. Nga ïohi hi ba ki briew mynta ki la don beit tang ka jingpyrkhat na mynta shimet beit. Lada khuid ka compound lade ka mut ka la biang. Hynrei kaba ei kaba jaboh sharud shakiar ki kloi ban khat ïa u ñiut na ïing ruh ban theh shapoh surok. Ka sha ïohi bun sien ruh ki don kine ki briew ki bari ki ksew ki bari ki ei ki ei ruh. Na compound lade kin pynmih ba kin leit pynleit shabar hapoh ki surok ki lynti ki syngkien shnong. Kata beit ka dei ka ei ka ei ka jinglong selfish lane kata ka jinglong pyrkhat shimet jong ka jaitbynriew ka jong ngi. Te lyngba jong kine ki ei ki ei trai ki jingleh ka seng jong ngi trai long ban pynkyndit bynriew ïa ki ruh ba kin sngewthuh ba kaei kaba bha bad kaei kaba sniew ba kin leh na ka bynta ban ïatai lang ïa ka imlang ka sahlang ha kaba ïadei ban ïari ïa ka mei mariang. Ka jingeh ka long ïa ngi hi kein baroh hangne. Baroh hi ki paidbah ki nongshong shnong ki um bam ki um dih. Nangta bun jait ki ei ki ei ba mih na lyngba jong ka jingbret pathar ki ñiut. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna ki ei ki ei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u ata, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.